la bun bun snam ba nga I thu ya phi han rei phi pat phim ju poi per khat nga hun kaman sim ha ba yo I ya phi kham tam ha ki por ba phi pu sam khi ki por ki ya jing ngo tan na ha ba arnot ngi yo ban shong reng ka kan tin shong spai ki ba janai ya phliu jing mot paro arno kan san hiet pi shu kan rang po liu ba thiam ki la kala thang sung tiu yêu bi ngai yo I ki mi ya ki ngamam ju nam tang ya pi sa shi sin na kwa pi mon yang ha jing im jong na ngan pyar hik ti bang kdu bi ya pi kum bas ni kong ni ala kum khun dap shan rang ya phi ngai ai prashan lakan long shisha ni em kum banga kerman ba phin shim ya ka rai ba shisha la pi tre ni em ban ke byang yang nga jing e ba bun jat ba ro anut ki ma han rai ya ki tang im dai ban pen sna pi slow to ni em ba ka e ga jing e ya jing e ba shisha phim pat te kan sang it pe shu kan ra po ba thiang ki la kala thang sung tiu yêu bi ga yo I ki mi ya ki namam ju nam tang ya phi sa shi sin na kwa phi mon yang ha jing im jong na ngan pyar ki ti bang kdu pi ya